Kini ka daw. Ready, um treh re, um nang re ban ïaid. Kini ka daw, um lah re ban kit ïa nga, namar ba ong ba nga la khia palat. Te sngewsynei leh kumno haba kumta, siew pisa ne em kam siew. Ai siew kiew. Hap ai bai kiew. Ha? Bai kiew hap ai. Haba phi ong ban pynshang ïa nga, pynïaid kai sku stai. Pynïaid 50. Ha? Pynïaid 50. Oh, da pynïaid 50, da siew. Da kawei ka dor. Phi ju ïeng da kawei ka dor. Khublei ma. Ah, kam pynlut, phi pynlut to 50 ma. Phi pynlut 50. Shong kein ma, lei ïa 50 tyngka ban ïaid te. Em ïaid re, em treh kit re. Oh, em treh briew, em treh kit briew ta te. Treh kit briew, ha? Oh. Ïa hap ïa phi le ba tang ne la. Nga thied ne tupia. Ba ngan ïoh shong ne kula. Phi thied katno baje tu ka tupia? 50. 50. Dang biang, dang biang itynnad dei. Bit dei. Oh, 100. Kumba la ïa. Biang hi. Ka jingtrei. La biang tu katu te la nang ban ïoh mo. Ba da dei ba nang ngi lei te la dih 200, 300. Ha. Pyrshah shane, baroh baroh ki paralok parajor kiba pat ju ïa poi pat ju ïa wan na kane ka jaka. Te ka shnong jong kane ka jaka ka ïa kumto Markham. Markham. Te nga ruh dei sien ba nyngkong ba nga poi ha kane ka shnong. Ka jaka ka mariang ka pyntanat ha. Bad ki kulai ruh ki don. Nga dang mut nyngkong dei kada, hynrei kine se ki ong dei kulai. Dang nga la shong te kam treh ïa shu, kam treh kit re nga namar ba nga la kham khia. La kham khia la heh ke lo. Te khublei paralok, sa ïa like, sa ïa share, sa ïa comment. Lang lang ba da ba je ruh dei. Wat klet ban ym subscribe ïa kane ka channel PH Dkhar mo. Te sa ïa subscribe lem jong nga ruh kumjuh mo. Bye bye, take care mo.